Blaya pi ki viewers ki perlok ki paradok ki parasnam. Lengba ka ni ka video. Ngawan ra khmat jong pi. Ta ka mensim ke ba sngau kia. Hadin pelaj ka tu ka video. Habaya dei bat ke jing kata mat yong ke jat beriu. Lengba ke jing bakla le ni ke jing le jong i tu i kena samla. Te kala kata sisa hadu kata-kata ya ke jing sngau. Ya ke jing perkat jong i kum ke jat beriu. Henry hadin katu ka ni minute ngalayo ka phone call ke jong i ke ba i kerpat dia nga ba ila pen sngau ru ba ka datang ke jing bakla ke jong i ha ke jing khlut jong i ha ke jing sotu bakla ke jong i ha ke jing lengkot jemut jing perkat ke jong i ila kum keren kelumar ila kum le kelumar henry ke ai ke ba don kam lene ke ai ke ba ngapil sa kemat jong pi ke ni ka por ka long ba haba itai kena samla idang dehi prado prasnam jong i ikun kasi ikun kara kajing bakla kum kibriu nginum la lat mano manoru ya kata kajing bakla kilat kilat kijongi henry ke ai ke badon kam kolong ka ba kongsan bat ka ba kor tam ka de kajing yamap mar kaliang kamen sim jongi ban map ya ki produk ki prasnam kan long pat kajing hikai lani kan long kajing kata pat ya kamen sim ka jongki pat ka pen sngotu ya ki ba nginum la ban yat lat lani nginum la ban yat syarut syakir na kajat penriu te lengpa ka ni ka video ngapen pau ru ka jingker pat hang ne syapi ba sngau bha syapi ki men ki para do ki parasnam ya delete no ya barok gitu ki video ki ba share ki WhatsApp ki status ki rensan social media ba per ki Facebook ki Instagram ki YouTube ba pin delete no ya ka tu ka video ka ba pau de ka dur ka jong i henry menta ka ai ka ba ka don kam ka long bangin spread love mo spread ya kata ka jing e dan ingin keluar banyak seneng banyak kentu mar kaliang kom kita ki paradok ki parasnam te ke ai ke ba don kam hang ni kalong tang katahi ke jing kerpat kalong bangin ya map nginum ya thau bat ngin sange gitu ki jing ai comments bangin tim si lani ingin keren lagi tin ki ba klamakor handai menta ke ai ke ba don kam kalong ngin ai men sim i ya ke jing long kloi jong i ban sotu ke jing bakla ngin ai men sim i ngin yarap i ban seneng ban kentu bangin spread ya kata ka jing it jongi nak menta i henmen i para jongi khnang ba lengba kata ka jinglong kloi jongi panle kumta nam ta kin men ki para kan long pat kan nuksa ya ki wei pat ningkong ya i pat yang i rulang kumju ki ba yo i bat ki ba page ya kan ka video te ngin ya snap menta ka ai ka ba nakaliang ka jong i idon ban pensai lan ban pensngap hangi te smo phama bang kum keren kum to ya ki khasi ladi na klemu di reban keren nama balai nga dom te nama live video bon ki patin si ai te long klem itu te long ya tim si kum to te long ngarang kum dom kan kum dom ai kum to te ngalakum penui te ban keren kum to te nga ang ya phi wa ya so ai pama kum keren kum to te smo phama okay